Menta kesengi ha kapor kumba arduna ha ka no phai sengi ki pulit jong kari boy ki bapet ya kayat kayeng jong ki pajba hadin ka jingpan bana ya ka lockdown ha ka jela kuntup ya kari boy district bat ki bala ban lej ban wan bat ban be shaki kam ki dei tangki katto katne ki belong hakmat ki bala shim ba ki dei ki nongtre ki bakmat lane ki front line worker Henry ki pulit kari boy traffic police menta kesingipat kilabu da ka sumon slip persya ya ka wai ka kali jong nonglum khubor jong uri boy news ka badang penyang hakmat ka office jong ka nongpo town committee banya pendep ya ki kam ki badang sa hadin ka jingelang ka bapli pajba ya ki santli ki sumo ki ban ai ya ka jing sekri sya ki pajba ki bapang ki basitom ha kane ka por ka ba omdon ki kali kamai ban pen poye ki bapang sya ki ceka ai jing sumar Kane ka jingbu da ka sumon slip persya ya kate ka kali unonglum khobor ka Riboy News kalong kumba ki pulit kim skungthu lane ki claim pule ya ka curfew order ka bawan na ka office jong ka district administration